Cipra Tent House, ban penriam ya ki yingjing kawai, ban penbang ya ka saun ha ka syat karwai, bat shibun kitiar ngi aiwai. Pun cengi ha un number, kendai sau lai hinriu kendai pra sanot lai. Cipra Tent House. Ki Bormia School jong ka Mauthai Upper Primary School kabadi ka school ka bayo jing kersan na ka SSA lani ka Sarva Shiksha Abhiyan scheme jong sarkar hani ka singi lapan long ya program ban lummiau senyang da ka jingwan poi jong ki nong sha khot ngobha ha ka te ka fit jong ka school laban kado begini ka school ka badang don kam bah ya shibun ki lat jingrap watla ka don ya ka wei ka school building ka badang shudep ban sinath mai Henry kiwe ki jingdon kam kidang bunba nak bantaban pensuk ye ki khana school ban syong ban penlai jingmot khambnya ha ki jingpule kumba kalong hi kene ka school ha ki snem ki bladam kala penia ya ki jing hikai ha ka wei ki school jong ka school hi ka bala rimbat ka bala jot ha kene ka sngi uba isnai hing ubri president jong ka kanhun Young Minds rangkar bat ki khot jong ne ka seng kilalet poi ban sakhi ye kene ka program jong ka school ha ka ba isnai hing ulawon poi kum kongsan ka balong kum sibanta ban kersyan ye ki jingdon kam ha kene ka school Haba ajingkran uba isene hing ul ai kasneng ka kraw ye ki khana school kumjuru ka jingkentu kan pham ya ki nong hikai bat ka kerku kerdo ya ki bor pnia school kana makinang laban pentelun ye ki kam jong ne ka school hakene ka than namar ka jingnang jing start ha ki khana rit kalong ka badon kam hadu kata kata namar ka lawai jong jai pen riu ka de ye ki khana rit ki badang don kam ban yu i da ka jingnang jing start ki ba ki yo na ka te ka silam ai jing hikai ye ka jingdon kam jong ka dong ka than We are glad you are here. We are glad We are glad you are here. We are glad you have come. 1, 2, 3, let's give a cheer. Happy welcome, cheerful welcome, great welcome, justice welcome, gracious welcome, lovely welcome, warm welcome. Kumbala juong bala jukren lu de kriustan ban ai ban pesut ya kata ke jimut perkhat ke babha ban pesut ya kata ke jimut perkhat ke bastat ke bayar kabalong riu play ka dei hagi ki hep ki bare mar onda ke asana rang ba kin imha ta ke lenti ke babe fakulti ke bade pesut iki ai ki ke jinsta khamtan ke hikai ke jingkit khli ki ai bhi Kajing start kajing kai babha haman kaski kajingin kujupi baru sistem piwan hakan kasku. Ai kublai ka berbang ya kini kai belum kajing kiri. Let's say kadon hapre kajing itu kasku SSA tulok lagi aktif baga kambuan kumbalong hi government school kumangal bunai kinong hikai school ki batre government sitarik layo tulok Henry kinong hikai Hakane ka por ka minta khandiak na kwa ya ka ban ai bor ai min simlan na ka minta ka managing committee nitip pabidon ha pren jinge ka bakraw ya ka ban pinyat ka kare ka school ya ka ban kikli ka kine khap ki barit Henry kai ka bunga kwa panong galong ba pidong kam ya ka batre sa sutom ba ka jing sa sutom ku jopi ha ko wei kaski kinong kita ki maul mai baru uplay unyoi ya ka donot ko sisa ka jupi ba film na jingkit kri gamen skamba hagane ka step komenta ko ti plong mini fitro kanlong ka bayay rinti yewi be kilong pa ju national yuan hanne ka ban ai bor ai musim la e kermen bal lamba kane kanang mi ka phone na ka bata shibun di dol kam namar bang yi hagane ka jaga don shibun di dol kam na ka bata kane ka school Bumta wat mga kumpresa ko yung manyo kaki bori barit jonga ngani slok tilang kamde ikan mentay ka donation ke jonga Henry Kermen bahag istigi persawan ngina mak shu ya kabande ai kabha na kabata ka school yung man association jongi kade go way group kabatre hi kam shakti kabanirap ya ki priu ki badan haprek leting denja kamde nam tak baduk murumala hele ki baduk tasam Yekum kita kelending ngiju ya kersan bor laha kano kebenta lane ha kano kurukom tahakan ka step ko pamenta hangne ngawan ya kaban free ya kanaka benefit to school ko jobi kumta shikaten agentin ngakwa bangkan kelum hal badi bat ki khna school bat khamta mi hikai bat ya ka managing committee
habang rumah kene ke jaga kadap dak mesin dukia kadap dak mesin ke bakmen hagowe ke benta habangi ki hap ki barit baro wala kade iski shuti Henry pia poi katne kadau kalong bapidang kata ke jimut jepakhat kawapi ke school menshua ha kapor ka bangini school mungi kimyo unpong muja sau ko phong hi bar ipas bira ibalom ni ka jupi ngi di school lang ngia phong ke nak muja siang na gawai ka putrun ka pecot ka bote nang da pusai perni putrun ke juni kata kade kapor ka bangini school kadau kalong ka jingduk ka pan ka ing kesem juni kabar kalong ka patri ka patsai kum ka sai minta Henry habangi minta pat ihat ki baro pidon kata kalauwe ka pernai ikmiki kpaju pi kitapram ikmiki kpaju pi ikiram na bentar jupi ya ban penang pesta umta ngagum present ka yoman hakari kemat umta nga ai min sim pi ki hab ki baro bashim me gane kabu kaba phi pinle bha bapin pule bha hagajin pule jupi namar lada mapi pin pule bha kalauwe jupi hagowe ski kalong ka bejat